Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kakenhun ya lekai ka jella kalalong kabalapen kre banya shimenta ha ka Santos Trophy Arhajar Arpawe na kabanta ka North East Zone kabanlong ha kanong ba shalong kani kalong kasien ka banengkong baka jella kanyo ban penlong ya kani kalampong ya lekai hapo kani kanong ba di kumta ka Meghalaya kabaladon ha ka Group E banya khon nengkong persya ya ka Assam ha ka Sni Ublay kata ka Arpo Pratare Unaiwing Badya ka Arunachal Pradesh, haka artere unok pra, na kabanta banyak kini rung, syakawat ka bakhadu jong kani ka lempung. Yakini kijinga kun on penlong ha Jawaharlal Nehru Stadium, Shillong. Kani ka kenhun ya lekai ka jella kalayo ban kilan men, kumbashi benaikan thi, hapok ka jingalam uba Bobby El Nongben, ubadai u coach football jong katrat ya lekai ka Sorkar jella. Ringkat udius lapasam, bat kiwei ki balayadon bentalang hakani ka kenhun. Yaki kenhun ya lekai hakani ka lempung, lapya haki South Liki Zone, kata ka North Zone, West Zone, South Zone, East Zone, bat ka North East Zone. Kiwei pat ki kenhun ki badan haka Group B, jong ka North East Zone, kilong ka Manipur, Mizoram, Tripura, bat ka Nagaland. Yaki jinga lekai on penlong ha Imphal Manipur. Yaki jinga khun nagabanta ka East Zone on penlong ha Bhubaneswar bat ha Kalyani. Ha North Zone on penlong ha Chandigarh bat ha New Delhi. Yaka West Zone on penlong ha Bhavnagar bat ha Jaipur. Bat yaka South Zone on penlong ha Bengaluru. Ki kenhun ki banwan ha ki kerdan bah khli na kini ki shipho ki group ken yo rung syakawat ka bakhaddu ni ka final round. Kabalatmu ban penlong ha Kerala menta usnam. Nilaya belum tentang nilaya kre ini kemudian nak jendap kita sebenarnya nak jendap sebenarnya di biasa kita mengkam suku keluar dan kre dari berada jinakar berjam dah kat Patrick ini kayak first match bersama kan Assam second match berpindah ke bersama kan Patrick kembali ini kita ini ke kre jumi di kenap kena dia teristom dia push bah asnad bagdai ba kena entah ketik lang bon ki
bakam kamret kerta bat ki pun ki sini bat ki bagan shua ki mixnya badak la alhamdulillah tan marba pun rogi ki la ai ki jing penjisa bakim waj dan aku citam dan aku injury or ajuk por ha fitness ki bakim so ya happen kre ni ka mana haji kre jo ni ka Santosh Trophy tengiru ni ya chakran haji kre ban ni la yo malai phongot ki khna ban register ajuk por akan final round part ni ban register po te dese kini ka kinhon kalong bakham khna andre na kemen macam la ban kai bah ni ka Santosh Trophy qualifiers mentasna kumbalang menta te ngin do first match ka Assam but na tip hiru ba Assam ro umde tim botlat tim ba khre hin mar ba hanot isi gini tim ki Mizoram Manipur Assam Arunachal gini tim ki ba bunsen ki tim ki ba letenge ba kita pusang ban permi taki nang ilaka ki ba bet kiba very challenging ha ban ilaka ro Assam bu dikawe ke tim ba suk ngatip hiba kan kinum kinsting ini kum juru kidan kiplias kibat bet khamtam bagi dan kiplias kidan hapoka oil India te masrai be kan jingkun ba Assam dan de kanum long besuk nang bajuan Andre minta ngasu Arunachal ru kala de ke tim ba khre ba nomor ba haki last few years ba ngala rukom khre jungka youth team jungki kan ngadu ki sub juniors ki juniors kamchal kalong kabe ni kilhon ki bala kyo ba na kanot isru te ngaliang jungi ru nga pinso thoi khna ba nimle kinsting nomor ba kini atli kilhon ki lese ki de kimbade padde gitta ki kilhon ki ba pau ko Manipur na Mizoram Andre ki de team ki bala push menta ban i la jongka takasap bakila ban pen juat ni ru ban video ini jingjok kadang ni hapan tristom ha ba di Assam ni ka Arunachal ni hapan khre ba kun hon ban mungkin sting hot sin makadan ha po loing hayang dekat advantage kalang bai changi te ni laikan bikhna ban lap chutho ki bagajing kai kan hangi hiyang batka kaburam kan hangi ban ni lam shipkhia gani nadu kani gati ban ni persang ban ni lakai first match bahadu ban kut qualifiers but kikhna ru la sutho eta bat ki tristam nam ta gani ka jing thrang ki bakin push fang kan ilakai ka first match pushai ka Assam aga aru phatrik kapur ka thai sebenarnya thai ki pu aluji lanji ye ka second match par ni ka do atrik pushai ka Arunachal dan kaman ban ya kai bhaw ban job atli hi ban qualify